Kini All India Radio Shillong ka khubor ban pulia phi de meri nong kanti walang. Kini hilong ki mat ki bakongsan jong ka khubor mata ka stem. Shong jilang ki he officer ka election commission jong ka India ECI bat ki officer ramba na ka tanat ka bakhmi e ka koi ka khia banya perkhat halor ki kindon trekam COVID-19 na ka banta ki sankali ki jila ki balade por ban penlong ya ki election. Thao ka sarkar pedeng ya ka kanhon ka bakerpang ka ban bishar halor ka jingdawa wengno ya ka Armed Forces Special Powers Act na Nagaland. Shen ki khna ki bah pedeng kerta khatsan hadu khat prasnem kin sa yo ban plung kerteng yiladi ha ka COVID app ban yo ya ka tika yada na ka COVID-19. Hashwa ba phini asngau ya ka khubor ka babnya sngau bhaban sha skor shwa ya ka ni ka jing bana. Kat bakari India kala thau history da ka papendep ya kajing IT ka hadu palat chis paklur teli banyadana ka COVID-19 ka All India Radio ka ai khuble yero ya baro ki doktor ki nurse ki syakri ki bakhama khamat bat ya baro ki beriu ki bela pendep ya kajing IT ka bat penong ya kajing thmu ka bajom wala kari kala kan josha kani ka thong ni pen kan mau phi ki nong snga baro bakajing khun prasha ya ka thama COVID-19 kampat kot satia ngikir pat ipigi paralok nong sngap ban pendep ya kajing IT ka baro arwat kham kloi kat bala badah ka joka por ban yarap lemru ikiwe bagi nyo eketika ha baro kita masale kemen ken mau ban buat igini ki lightly kijing ptha ki basuk ban buat dengi ki mask ya paji para briu sat bahaya lagi kiti berkedur khmat man la kapor na ka banta kijing tip ki bakham banya ki bede ber ka COVID-19 pila ban phone hakini ki national helpline number not iwe ar like handai hinyo pra not sau hnriu lani iwe not newsan ki nombor ajing rap ki belong kerpang na ka banta ka jela Meghalaya ki de kini iwe not pra but iwe not new not mentapat phnya asngo ya ka khubor ka babnya ka election commission jong ka India ECI minhin ka si kala shong ya kren bar ki officer rangba na katanat jong ka koi ka khya jong ka sarkar India banya tai halor ka longgaman jong ka COVID-19 hasan li ki jila ki bela jande ka por banjit nong mikmat thamai ka election commission jong ka India kala panjing mo ki officer jong ka tanat ka koi ka khya ban kampan klan chi shu ki kindon tre kam ki bede bar ka COVID-19 na ka menta ka jing lab election ka jing thap vote bat ki we ki kam ki bede bat ki election ka jingjit nong mikmat thamai sha ka yeng darbar thawan jilla kala jandai por hasan li ki jilla ki bakan thop ya ka jilla Uttar Pradesh Manipur Uttarakhand Goa bat ka Punjab Lakhmi lanti ba ansa penbenai ki tarik pelong election hakatayo ka baningkong jong kula lingkot R1000 R4R ka jing saprang jong khnyang Omicron ha India menta ka long south pa R4R ngot ha khat nyutli ki jilla hari India ka sarkar pedeng kala thawi ka kanhuan ban bishar ya ka mat jingweng noi ka Armed Forces Special Powers Act AFSPA na Nagaland an sedang pentrekam ya kani hadian ka jinga selok ka pedeng kinom ikhmat jong ka sarkar Nagaland baru menteri ka sarkar India ka ba ansa ai ya ka kaipot jong ka kanhuan hapo ka saupusan singi u registrar general baru census commissioner jong ka India Vivek Josh unlong khrido jong ka kanhuan ka ban kan thop san ngut ki khot additional secretary na katanat ki kampo yeng ka sarkar India Upiyesh Goyal unsalong member secretary chief secretary DGP jong ka Nagaland ba DGP jong ka Assam Rifles kinong ki we pat ki khot jong ka te ka kanhuan ka sarkar pedeng kala thaw ka kanhuan toket lai tayo hadian ka jingyap jong rumut ki rupat ba hakti ki sipai ha ka sautri unopra ha ka ba saprangot ki we pat ki layap ha ka jingi snam Hamon district jong ka Nagaland Menteri ka sarkar India Sarbanand Sonowal ula bathai ki start shemphang bakinong puliwat banya kumjuru inong sengkam ban aijing mat halor ki jingpin pha bala ban yo na ka kamrep da ka sabok khandau ha ka than chate lammingi khanang ma anla ban penbiang ya ka tare ka ta Sonowal ula banjur ban kentiu ka rep ka riang da ka pendan kam lang ya ka jing start umin barim ringkat lang bat ka jing start jong ka jup menta
Usunawal ubade Menteri Ketenat Ayush jong ke Sarkar India ulayo jingtip sepang ki kamrep bapher bar kayo kakot nakarep karyang haka jinglang bagi start sempang haka bakala donru ke jing keren banwat ikilat trikam ki bat kentiu ikarep karyang bat kalong kaman jong ki ken honong rep haka than syate lammi baro kawe. Ka program Pariksha Pe Charcha jong Menteri Rang Badu Keri Narendra Modi ia ka baju penang kerpang nak benta jong ki kena puli haswa bakin li ekon eksamen kan Shillong shen. Kajing pendung kerteng menlet sya ketika program kan sedang naduk menta kasngi hadu ka arpau teri ukela lingkot ar hajar arpu ar. Menteri Ketenat Kikam An ke Sarkar India Kiran Rijiju ula kentui kinong Shanghai perthai banda wat ikajing tip ki batikna ki baide berkajing hap yor haswa ban let chatawang jong ke jela Arunachal Pradesh. Ketika jing kentu na Menteri Sarkar uba mikmat ya ka Arunachal West Constituency kalawan hadin babontli ki jaka hatawang gila sakhi ka jing jur pelat ka jing hap yor mentaka telang. Kinong ikai shatawang kim simla la ban yat chakhamat namar ka jing siir ban yat ha daki kali haki surok balatap daka yor kajing kriat atawang menta kalong -25 uri jiju ong ba layo khubor kajing hap yor ka jurbha ha bai sakhi selepas bat nuranang kini ka khubor ka wan sapi na ka All India Radio Shillong ki kena ki bah padeng kerta khatsan hadu khat pras nem kin sayo ban pendung kerteng ha ka Covid app nadu ka shitarik ukula lingkot ar hajar arpuar uklido jong ka Covid u Dr. RS Sharma ong balapani sakawai ka lat ban peni ya ka student ID kum ka jing pensi shai lade namar yodon ki kena ki bampat don Aadhaar card lani ka nukunu ka identity card Dr. Sharma ul ong ru ba ha ka por pendung kerteng kan sadon ru ka jing kili laki don jing shitom ni em hakamet jungki lada ka de hoot kin haban pen iru ya ki jing pensisha na ki doktor bala ithu da ka sarkar ya ka bakila panwan ra ha ki jaka aitika pala chis pa asap hui klor nyau hulai lakli ki dawai tika banyada na ka COVID-19 ladap ai hakaleng keri India tat haduk menta Gibriyo ki bedang don mentayu kenyang jimpang corona India ki don nyau pusan hajar praspa asap hui ngut Kajinyo jingkot habakan kilom lang kalong kandai hupra point saw not nakasispa. Min kasngi palat nyo hajar sispa saw huway ngot kinong pang COVID kilayo jingkot bar ki belakot baro tat haduk menta kilong palat laiklur saw puar lak ngot. Hameghalaya nringot ki beriyo kilayo thamayo kanyang jingpang corona min kasngi. Ki active cases Hameghalaya menta kidon san pukandai ngot. Ki belakot min kasngi hakani kejela kilong katway ngot. Ketenat ki kampo yang jong Sarkar India kala ai hukum ya barok ki Chief Secretary jong ki jela bat Union Territories hakaba kala banjuri ka jing don kam ban kampet benya bandon ya ka jing hen jing dia bat ka rai ka babyang ba ka jing pikir banya da na ka jing saphriang jong ka COVID-19 lingba uni uknyang Omicron ubathamai Home Secretary Ajay Bhalla ula kentu ya barok ki Sarkar jela ban kit khia ki kindon trikam COVID-19 labatha badiban buat perking ye ki kendon trikam habarok ko ikeri hado ko life witri ukla lingkot ar hajar arpu ar ha Manipur layo jingtip baladon way brio bala yo knyang Omicron ubade ujat knyang bathamai jong COVID-19 lalap ye kani na way brio uba dangshuan na Tanzania sha Manipur ka khubor bala yo na katana jong ko khya jong Sarkar Manipur ke thu bala test positive ye ute ubrio tang mare poi he India Lapa test ban pensisha yuk nyang jimpang syaka Institute of Bioresource and Sustainable Development IBSD takilpat kabadon ha Imphal ha kabala pendikna baudon yaw Omicron variant uday ubrio bala kempang uday nong song jong ka Imphal bat labo perkerpang ye umenta ha Jawaharlal Nehru Institute of Medical Sciences JNIMS Imphal Laimot ki dikhot jong ka yeng ga uru kila yo Omicron positive ha ka wei pat kaliang ka tanat jong ka ko ki khya kala batha ki pa ba baro ban bot per king ki jing batha jong ka kham tam ban deng ya ki mask namar mo khnyang Omicron ulong ujat khnyang bo posted ba bon tli ki ri ka perthai la shem ba ka jing deng ki mask ka long ka wei ni ki lat ya da ka bakhlan Ka Northeast
Zone Cultural Center NEZCC Dimapur dah kajing terilang baka tanat ki kam kultur baka pathai jing tip jang sarkar Tripura kala peloy ke program Bharat ko jano ya ka ba lasdang no menhin ke sngi an penkut la syai ke sngi haki benta ba pher jong ke jila Tripura ketika masala ekmen hapo jong kalama National Cultural Exchange Program kapan pau berthai ki jing ruai ba jing syatan rai dah kajing thmu banyo kenjo alang haki than sor bat nong kendong ya ki program maju penlong na kapor sa kapor ban pen paul ka jing ruspa ha ka jing don jiki kultur ba pher hari India mar kan tiyo ka jing long ka wai ha kari katto kari ka khubor ka lakut kalawan spi na ka All India Radio Shillong semua haban apat menta sai ka program ka ban bon